Uway urang ba obalatip kerteng kum uba aibok lang mensong, balai plais nemrta ubadai nakasnong shliang umdo hakathan mau hati, la keno ba ulapun kut no yala ka jong ka jing im, da ka ba no yap na lor ka jingking hapung umyam, kabudan hajan ka fire service umyam haka step santrik naiwing. Katkum ki jingtip balayo layat hu ba uni urang ba ulapun kut no yala ka jong ka jing im, halor ka jing suba ba ulas ngau soksat yala ka jing im, nakadaw ka jing ban jong ka jing pang hakamet jong u. Layat hu ru ba uni urang ba udang don ru hapening ka jing sumar, bat dang shen udang shumi naka jing syak sumar hapo ka hospital. Henry, klempoi perkat ulawan syak ni ka jaka ban punkut penban yala ka jong ka jing im, da ka ba no yap na lor jong ka te ka jing king umyam. Nakalang ki bahyang hasam jong u, laong bakila persyang banyawat keling ki jaka hakathain mau hati, hadin ba uni urang ba ulapet na layang, Henry daytat hadu henne kastam, bakila yok jingtip belalap ya kamet jong u hakrum kate ka jingking hapung umyam. Halor kani kibor pulit ka umyam kilawan poi mardor sya kate ka jaka, ban pelong ya ka jingto okin, lawan poi ru ka kinhun SDRF, ban saya kamet na kate kapung. Hadin beladap ban pelong ya ka jingto okit kat kum ki kendon an, ki pulit kila IT no ya kamet uni urang ba sya ki bahyang hasam, ban pendap ya ka jinglet on tem.